bom poi burkha kala shu jarang tha ha chan jong ngai wan ya jing ngau sir ban nyan kum baras la ding gare jing ngot jong ngai ki her kum ha ki pen tha jer ngam jing mo cha pi ki ngam ngã tiếp ba klem ma pi jing em long le no ngã tiếp kem day happy và ngắn xanh đời ai cả là way cũng xin tiêu ba xiên nhiều vì ya jing một pi bình khi pi long kum po liêu và ngã ta liang ban đắn lang shisha ngã xiên ha tu ba kut kisni tăng bát pi jing em là việc cả lấy ngắm nam ba pi ban đắn lang shisha ngã xiên ha tu ba kut kisni tăng bát pi jing em là việc cả lấy ngắm nam ba pi bom poi burkha kala shu jarang tha ha chan jong ngai wan ya jing ngau sir ban nyan kum baras la ding gare jing một jong ngai ki he kum ha ki pen tha jer ngam jing một cha pi ki ngam kum jing kermen ba ai man sim ha jing một pi wan serpu person tiêu bas tem ya jing per khati la ring lut ocean you ba noram phom cũng chai ba nora chong ya man sim pi pen malung nga pos new what ha ba shong man dan la shisha nga sim ha tu ba kut kisni tang bat pi jing em la bien da le ngam nam ba pi pan dan lang shisha tu ba kut kisni tang bat pi jing em la việc đã lấy ngắm nam ba pi ban đắn lang shisha nga xiên ha tu ba kut kisni tang bat pi jing em la việc đã lấy ngắm nam ba pi